Ka Khasi Jantia Presbyterian Synod Sepngi ringkat bat ka Jeseng Samla ka bawalam syapi yakani ka Good News TV channel. Hakani ka step lengba ka program WAN BAN MANE. Hakaba ngiyo ban mane bat ban syakri lang ya U Blei jongi ubaim. Nga aingu ya U Blei ba udang kyrkhu hangi hakani ka step ka batmai ka step ka bakamen ka basuk pat ka badap jingkermen. Yaphi baro ki bapet bat kiba Sngap lengba ka YouTube channel jong ka Good News TV ban ai khuble yapi baro haka kyrteng ka jong utrai bat unong penim jongi uji sukres hakani ka por ka bynta ka khubor ka bangakwa banyasam hapdeng jongilang baro kalong na ka jirwai sam kalonong ka basan ka dukhat ka balai ka boong atrai mid step men yo snow ya ka Ktien jonga min step ngan penbed ialah ka Jingduwai hame bat ngan ap khmi bat ka phang ka banga ngalabu naga benta kan ka jingiasyllok kan ka step kalong U Blei u Sngap ya ka Jingduwai ka jongi U Blei u Sngap ya ki Jingduwai jongi habangi phai sakani ka dakhot kata kan ka jirwai sam kalonong ka basan ka dakhot ka balai ki krencha phang ya ka rekom duai ka jongi ka pamanla ka sngi haot hakabangi ya kendo bat U Blei hakapor ka bamin step kaba open pau ya ke jingkerpat ke jongi bat banap kami lenti ya ka jubab ka jong U Blei ha ka jingim ka jongi kani ka dekhot ka penslur yanga bat yapi yang hilang baro ban sedang ya ka sni da ka Jingduwai bat ya kata ka jing kami lenti da ka badon jingkermen ya ka jinglam lenti ka jong U Blei ha ka jingim ka jongi ka baidei bat kani ka sni bat ke sni ki por ki banangwan udibet ngalaban ong ulong ubriu ubamlong ubajanai Henry latip padi u kum ubriu ubakat kum kadonut U Blei hi lapen khi ya ka mensim jonga habanga perkhat bat pusan chapang ka jingim ka jong U David bat kham tam ka jingiadei ka jong U bat U Blei U David ulashim katu kan ni kirai ki basneu ha ka jingim ka jong U Henry kiba U Blei pat ulam map haba ula phai shu da ka jing kala ka bamut bat da ka jing IT lot ha u bat haba la shabe hakinong shun ki jong U David utip ru ban phai shau Blei ban wat ya ka jing penyat ka jong U Blei U David utip ru ya ka jing jenjar utip ru ya ka jing snosi Henry kamba utip ru ba U Blei un Kynthei yo u nakata ka jing do jingkermen ka jong U kaba kham kong san kalong kani kaba U David usngau thu ba U Blei u Sngap ya ka Jingduwai ka jongi U Blei u Sngap ya ka Jingduwai ka jong U David ngalaban ong hangni U David ulamat ya kani ka jingim ka jong U ka jing sngow scam ka jong U kalong ba ringkat bat U Blei ula shem ula sngow thu hakapor ka udang long tang u khna nong ap lang brod ula tip ru ya kata ka jinglong marwai ula tip ru ya kata ka jingma bat ka jingteng bat ka kham sultanat hangni U David kalong ba ula shania ha U Blei na ka benta ka jingdonkam jong U baro bat ka kham pen sultanat chu kalong ba U David u yaro ya U Blei bat u duwai ru sha U Blei khalem dapot paralog ke ka bangi ngiyo ka jing hikai na ka jing im ka jong U David ngabu iki phang lightly ke banganga shem bakilong ka jing kyrkhu ka jing im ka jonga badru kan long ka jing kyrkhu ka jing im ka jong phi kata ka long ba ka jing perkhat ka bading kong ha ka jing mut jong U David man ka step ka long shaphang U Blei ka baar ula pelut por da ka jing snow scam ha khmat U Blei da kata ka ba utip ba U Blei ula yo snow ya ka sur jong ka Jingduwai ka jong U bat ka balai U David u ap ya U Blei da ka jing khmi lenti ha U bat da ka jing long jing man jong U baro sisngi hakani ka step porlok ba kumbalong U David tongin pelaj por man la ka step ban penlut por katu kat ni na ka jing bun kam jong ka jing im ka jongi bangin wat ya ka jing don rekat ka jong U Blei habangi duai U Blei u Sngap
Sngap da shisha namar ngatip yakni namar ba Ka Ktien ka Jong uhi ka yathu ba U Blei U skor ya ka Jingduwai ka Jongi. U Blei U keren hanga bat hapi da Ka Ktien ka bajem lengba Ka Ktien ka Jong u. Bat ngin yo sngoru ba U Blei U keren haka do nut ka jingim ka Jongi namar ngi sngo thu yakata ka jingsuk ka badon haka do nut ka Jongi. Paralog hakanu ka benta ka ba pipi don haka jiat lenti jong ka jingim ka J.P. Compare hakanu ka benta ka ba pipi don hakanu ka jingiasyem ka ba pisem da ka jing sngo skem nga ong yakani habangi duwai U Blei U Sngap bat u yai Sngap ya ka Jingduwai ka Jongi. Sya engangan puli kawai ka dekhot na Ka Ktien ka Jong U Blei ka ba pen rehem ya ka mensim ka Jonga habanga ken mau ya ka jing skor ka Jong U Blei bat kata ka den ka Jingduwai sam hi kalau nong ka ba sispa khan riu ka dekhot ka baningkong bat ka baar ki kentien ki ba ong kum ni nga it ya utrai namar ula skor ya Ki Ktien bat ke Jingduwai Jonga namar ba ula pendem ya ki skor sanga namar kata ngan khot kerpat ya u kat bangadang im paralok kumbau David upla ya kini ki kentien ai banga bat mapiru ngin plai kini ki kentien ngan khot kerpat ya u kat ba dang im U Blei un ai bor bat un yarap yangi naga benta ke burom ke Jong u amen ngin duai U Blei kupa Jongi ubah bening ni aingu yame ba mi sngo ye ke Jingduwai lang ki Jongi ni aingu ba mi Sngap bat jubab ye ke Jingduwai Jongi hakapor jong mahi yarap ingi ban pelut por men step na ka benta jong ma bat ban bo ya ki jingkit ki Jongi hakmat jong ma yarap ru yangi ban bo ya ki ek baro aki kti jong ma bat ban khmi lenti ya ki jingrap na ka benta ka jing im ki Jongi ya kini ki ek baro ngi duai ngi dem ta ka jikot kerpat baskurut haka kyrteng jong Jisu unong pen im Jongi amen.